Ka sengkur marsing pelun kalayo ban penlong ya kajingnya kenduk lang kaba shisien shisnam haga arp kandai trik ukala lingkod arjar arpusan hakashnong umkra riboy district. Hakane kasingi lawan ban poi kikini kilong kami kakur marsing hakaba layadon lang u advisor men basan koming marsing chairman bidas marsing vice chairman Mr. Roken marsing general secretary Mr. Thompson marsing assistant secretary Mr. Shal marsing u additional SP crime blasong thai u ba shoster marsing u Dr. Everest marsing ka president ka Meghalaya Asha Workers Union ka Mira June marsing bat ki khun samla ka kur u chairman bidas marsing playatho ba layo ban pendap shibun ki kam kumban pentama ya ki nongkit kam ban register ya ka sengkur ha ka district council bat ki wei ki kam kan penslur ya ki para persa ka kur na du men taus nam shakman ka sengkur kan pen kuburam ya ki khun samla ka kur la ka dei ki bala ban pas pha ha ki kerdan pule ba pher la ne ki no ki khun samla ki bala wanra ka nam ka buram ya ka kur la ka dei ka kam ya le kai ne ki wei kum kadak ban pen paw ya ka jingsnok men bat ka jing pediang buram ya ki ka sengkur kan pen kub buram ya ki haga basdang ni aingu yaublei kum kakur mersing pelun jong ke Meghalaya ka bangi layo ban ya kenduk biang sasisin haga jinya kenduk ke besan hang ni haga unit mauteri haga shnong umkra ka badon haga ribhoi district Meghalaya jongi te nagaliang kakur mersing pelun jongi Hagan ni kasing la pendebru ya kajing IT kam bat shimti ngaki nong tre ki barim syagi nong tre ki bat mai nang tapade nagaliang jong ka dorbar kur pelun marsing jongi la pendebru iki kam hagan ni kasing kumne ngi lala ban pendem ya ka jing register ya ka kur marsing jongi hapo district council hagba nagaliang ka district council kala accept ru ya ki kam jongi nangta nagaliang jong ka dorbar kur pelun jongi ngilaya kudru ban ai awat hakaji de bat ki para persa jongi ki bawan shakmat ki bapas hakano no stream da kawe ka jimot ngilaya kud ban ai awat yaki nangta hakane ka singi nagaliang ka kur marsing pelun jongi ngilalaro ban form habaro ki unit ha karkom ke babej bat ke berhenti ban nangne syakmat ka kur marsing jongi kan yo ban krei ha kalenti ke babej nak benta ban betelun ya ki kamkur te ha kane ke por nagaliang ka kur pelun jongi nismo ban ai ka jingker ku kurdo ro ya ki rangba kur jongi ki longpa ki longkmi bat ki khun semla contation rang ki balala ban yawan hagane kasngi hagje langkur jungi kane balalong hagashnong umkra ngin sanang ye kendo pat ha ki snem ki bandangwan akini keju ki rukong